Ïai wan shi ïai wan ban kren shi kren ha kane ka platform, wat la bun ha ki comments kiba nga la ïohi ba ki la ong phi shong noh ha ïing bad phi la ñiuh lieh katne ruh phi dang kwah wan ha kane ka MP. Kiba bun kiba katto katne, ym ong baroh, kiba tang khyndiat ngut hi kita kiba pynrandien, kiba pynhiar kyrdan, kiba tan ïa ngi shapoh, ki don tang khyndiat ngut. Ha ka jaitbynriew jong ngi mynta ngi la ïohi ba lyngba ki comments la ïohi shisha kita kiba kyntiew shisha ïa ngi ki longkmie ruh. Wat la ngim dei shuh ka rta ba ngin dang ïai wan ha kum kine ki rynsan ruh, dang bun kiba dang ai mynsiem, dang bun kita kiba la shai, kiba nang ïai kyntiew ïa ngi kiba la san la rangbah katne ruh. Hynrei lyngba kita ki comments pat kiba nga ïohi ba kiba don katto katne ki dei kita kiba ktah ïa ka imlang sahlang. Kiba don tang katto katne hynrei kiba pynduh mynsiem ïa kiba bun kiba ha ka jaitbynriew jong ngi. Nga shu lyngngoh naduh ba nga la tip shaphang kita ki jingai vote. Nga shu lyngngoh, nga ong balei kita ki briew kiba stad ba stad ki bym ju mih. Bad ha ka por ba i mih i Bah Oris Lyngdoh, nga shu ong dei tang une shisha uta u khraw pyrkhat jong ngi. Kata ka dei ka sien ba nyngkong ba nga ïohi ïa i Bah Oris Lyngdoh, iba dei u briew uba stad, uba la wan na ka kyrdan ka kam ka jam ka jong i, kaba i dei u nonghikai jong ka Saint Edmund's. Te dei tang ma i shisha iba nga ïohi shisha ba uta u briew uba da i shongkhia ban wan kat uta u nongthaw aiñ. Hynrei ha kata ka long rynïeng jong nga hi, ngam shym pat la ïohi kita ki briew jong ngi kiba i tbit na ka bynta ban long kita ki nongthaw aiñ kiban bat ïa ka bor synshar, namar ba tad haduh dang la wan mynta da lade ha kane ka platform nga sa tip balei ki briew kiba don ki kyrdan pule kiba heh ba heh, bad ki briew kiba wan na ki ïing kiba nang kiba stad, ki briew kiba wan na kita ki longïing kiba ibit ba kin long kita ki nongthaw aiñ, hynrei kim mih shakhmat. Balei ka jia kumta? Balei ki wan na ki thaiñ nongkyndong kiba ngi tip ki briew kiba don mynta ha ka bor thaw aiñ, ki dei kiba wan na ki ïing kiba ngim pat khmih lynti ba kin long kita ki nongthaw aiñ? Te kata ka long tad ynda nga la wan hangne da lade nga sa tip ba kita kiba ha ïing, kiba paralok jong nga kiba bun ki la ong, balei phi la wan pynjah burom ha kane ka rynsan? Balei kane ka rynsan kaba dei na ka bynta ki briew kiba bieit ba them, kiba ym ïaryngkat dor bad ka ïing ka sem ka jong ngi? Balei phi wan ha kane ka rynsan kaba lashai kin pynthohbria lut ïa kita kiba ha ïing, ïa ka ïing ka sem ka jong ngi baroh kawei? Bad ki la kyrpad ïa nga, ki ong balei phi kwah ban mih kumne, phi wan lei ha kane ka platform kaba lashai kin mih lut kiei kiei baroh khoit, kin thad lut ïa ka ïing ka sem ka jong nga. Te nga la shu kyndit shisha bad nga wan pyrshah, ngam shym pdiang ïa kita kiba ha ïing jong nga kiba kren, kiba ong kin leh aïu kita ki jaitbynriew ïa phi. Bad kata ka post reel mrad aïu kum kata, ki ong. Kane ka dei kata ka jingpost reel, ka dei ka post reel mrad, ki ong. Nga la shu kyndit, nga ong balei eh kat kata. Te ki ong, ïa nai post, ïa nai mrad, ïa nai mreng. Kum kita ki ktien ki kren ïa nga, ki ong ba ka la poi ka jingjah burom shuh shuh ba phi la mih mynta ha kum kane ka rynsan kaba ki briew kim ñiew burom, kaba ki briew kim don kiba don burom kiba wan ha kane ka rynsan. Ki dei tang ki briew kiba thad rong ïa la ka ïing ka sem, kiba thad rong ïa la ki khun ki kti, ki bym kheiñ ïa la ka ïing ka sem, kiba wan ha kum kine ki platform. Te hangta te nga ruh nga la sngew kyndit, nga la sngew tohmet hi ruh ban ong ba kin kren lut sa ïa ka ïing ka sem ka jong nga, tang na bynta ba nga wan ha kane ka platform ba nga kwah ban kren, ba nga kwah ban wanrah kiei kiei kiba bha, kiba nga la ju kren na ka por sha ka por, kiba lyngba i symboh pyrkhat jong nga, iba ngam ñiew tang ïa kita ki jingduna jongno jongno. Ngam shym wan na ka bynta ba ngan kren beiñ ïano ïano. Nga wan hangne ba lada don kum kita kiei kiei ruh, ka dei ka kamram jong ngi ki longkmie ba ngin wanrah ïa kita ki jingkylla, ngin wanrah kita kiei kiei ki nuksa kiba kin bud kita ki longdien da kita ki jinghikai ki jong ngi kiba ngin ym dei ba ngin thew ïano ïano, ngim dei ba ngin kdew kti ïano ïano, ngin kren beit tang kaei kaei kaban wanrah ka jingkylla ha ka jaitbynriew jong ngi, ngin kren ïa kaei kaei kaba tei ïa ka imlang sahlang, bad ngin kren ïa kano kano kaba ngin kyntiew ïa kita ki samla jong ngi ba kin trei ha ki kam kiba bha, bad kin kiew kin poi sha ki nam ka burom kiba ka pyrthei ka ïabeh kumta. Bad kata ka dei kaba nga da wan hangne, ngam pynsngap ïa kiba ha ïing jong nga, ngam pynsngap ïa kita kiba paralok kiba ïeit eh ïa nga ruh. Ki dei kiba da ïeit, kiba da kren ïa nga kumta, ym dei ba ki isih. Te ka dei hi ba ki la sngew tohmet ïa nga ba ki ïohi lyngba ki comments. Te nga ngam sngew ei ei, namar ba nga la dep ong ïa phi ba ngam shym wan hangne ban kren sniew ïano ïano. Nga wan hangne ba ngan nang long shisha kata ka longkmie kaba ai kata ka nuksa ba kino kino kiba kita ki don katto katne kiba ai lynti da kita ki comment kiba sniew ruh ka long ba kin sa sngewthuh ha kawei ka sngi, kin sa kylla pat, kin sa long shisha kita ki briew kiba tei palat pat ban ïano ïano, namar ngi ki briew barabor, we learn from our mistakes. Ka mut ba kita lyngba ki jingduna jong ngi, ngi shait tip hangno ba ngi duna, bad ngi tip ba ngin pynbha pat. Te ka dei kata kaba nga shu kwah ba ngan kren hangne tang kiei kiei kiba kwah ba kin sngap ïa kita ki video ki jong nga, ka long ba kin da sngap, kin da shahshkor bha, namar ba ym dei ban shu sngap tang na sdang, ym dei ban shu sngap tang na kut, da sngap bha kumno ba nga kren, sa comment. Ym dei ba phin shu comment kulmar kum ïa i Bah Deng Dohtdong, iba nga shim ka jingkitkhlieh ba lada i Bah Deng Dohtdong i timsih, ka dei na ka bor ka jong ngi kaba ngi pynbor ban timsih. Te ha ka jinglong briew, ngi ki briew katno ngi tlot da kaba ngi long kiba shah jem rngiew, ta ka daw ngi kylla long kita ki sohpud ki sohpdung. Te na kata ka daw nga kwah ban pynshai hangne ba ym dei tang i Bah Deng Dohtdong iba la timsih. Ha ka jaitbynriew jong ngi phin ïohi da ki spah ngut, da ki hajar ngut kiba comment ïa i Bah Deng Dohtdong marwei, ka mut kiba da ka sih suda. Te ïano ngin kynnoh? Te ka mut ba nga ngam shym wan hangne na ka bynta ba ngan kdew ïa kita ba ki leh sniew kumta, hynrei nga wanrah hangne ïa kiei kiei kita ki jingïasyllok ba kano kano ka shyntur kaba ngi kren kan ym long kata ka jingpynduh thiah ïa ngi. Haba ngi kren kano kano kaba ngi pynmong ïa kiwei, ka pynduh thiah, ka pynkordit ïa ngi hi. Te ka dei tang kata kaba ngi kwah ba nga ïai wan shi ïai wan ha kane ka platform ba ngan ïoh ba ngan ai kita ki jingsneng ki jingkraw, naba nga ruh nga dei ka briew ba don shibun ki jingbakla, shibun ki jingduna. Na kata ka daw nga sa wan hangne ruh ban ïathuh ïa phi kumno ba ngin ym leh kino kino ki kam kiba ngin babe pat, bad nga ruh nga wan shuh shuh hangne ba ngan ïai pynsngewthuh ïa phi ba kane ka platform ka dei kaba donkam na ka bynta ba ngin tei ïa ka jaitbynriew jong ngi. Hamar kane ka por kaba ngi la ïohi ba ka jaitbynriew jong ngi ka la jan poi sha kaba ngin duh jait, lane ngi la jan poi sha kata ka kyrdan kaba ha kyrdan kaba ha kjat eh. Te mynta ngi wan ha kane ka por kaba dang biang ba ngin kyntiew biang ïa ki samla sa shisien pat ba ngin wanrah kiei kiei tang kiba bha. Khublei shibun.